Sa Syiem pat nakaliang jong Good News TV ni penpau ya kajing sngongo U Blei U Bidonbok lembat ni lingba jong kani kemiet baro kawei ka balalet no bat ula penyo hangi ya kani ka step bat bangin ya lingbaru ya kani ka ski da ka jingalam bat da ka jingdonbok ka jong u sa Syiem nakaliang jong Good News TV ai kublei pi baro ke bapet ya kani ka program ka jongi haringkat ka jingkerpat mapinyai kenmau hau Blei lingwa ke jingdwai batlar gani ke program kalong ke jingger khu nakabenta jongpi wanum kled mani samlem shakiwei daga pi share ya gani ke program ke jongi shakiwei pat ki bangingat kalong ke jingger khu nakabenta jongki ru kabenta jong ke jingpuson ke lyngkot hakani ke por kalong ya kaba ngalashim nakashiti shaki Hebru galinong kabakhatar bat kedukot kabakhat sao ki Ka Ktien ki ong kumne Hebru kalinong kabakhatar kadukot kabakhat sao to be brai ya ka jinglong suk bat kibreu baro bat ya ka jingpen khut klem kata unuru yoi yautrai kawei kaba ai jingtengan yangi hakapor jongki jing bat jongki jing kalong kabangi tip bahakawei kesngi ngin sayoi markmat yautrai warren worsby wong badai kani ke jingkerment bahakawei kesngi ngin sayo ban long lembat utrai kabalong kabor yangi ki kristan bangila ban yaisha wadap deng jongki jing bat ki jing hakani ke jingim unong tho yakani ke shiti shaki Hebru hakalinong gabakhatar gadukot gabakhat sao upen kan mau yangi balarangi ngi kwa ban yo yautrai ngi don kam ban be brai shaka jingpen khut lani shaka jingim kabakut namar klem kata uong nginomla ban yo yautrai ki parabangait bait ka jingkermen jongi kum ki bangait kalong bahakawei kesngi ngin sayo yautrai markmat hakawei kesngi ngin sayo ban long lem ringkat ban junom bat uniu nong tho ya gani ka shiti chaki Hebru wong ban long kum tangi don kam ban be brai shaka jingpen khut namar klem kata unom yoi yautrai unong thau ya ka jingrai him when the roll is called up yonder ya ka bala penkala haga ka kot jingrai khasi jongi ka khasi himbuk haga jingrai ka ba shispa pra ya ka ba ngila penkala haga ktien khasi on the turai on the jingkhot yang akan long uday James M Black ubala thau ya ka jingrai when the roll is called up yonder James M Black hakawei ka skiu try kat bau dang let shaka school pen pau le ne ka Sunday school uyo iya ka wei ka khna ka badang rit baka shong haka berenda jong ka ying trap jong ka khna ka baduk ba ka pong de ki jan ki bajat rathai James M Black ula rung haka ying jong ka khna ula kren ya ka berenda ka baka ka shong but ula kli ya ka khna uang phim ngong tunat ban let shaka school pen pau phim ngong tunat ban ya don ben talem ha ka Sunday school but ki wei pat ki para khna but ban let shaka school pen pau kata ka khna ka bapli kala jubab ko ong ngong tunat tangba but kala pet artat ya kita ki jan ki bajot ki jongka James M Black hakawei ka sngi ula let ban pentiet iki jan ke batmai ke juti ke batmai ula pentiet ru ya ka Bible na ka benta jongka ban ula ai ya ka khna khnang bakanyo ban wan shaka school pen pau ban kata ka khna hakatahi ka sngi utrai ka babut kala let shaka school pen pau ban kam ju pep wat shisngi ru bakani ka khna kan yo ban let shaka school pen pau kam ju pep nadu ba ka yo ya kita ki sopti nadu ba ka yo ya kata ka Bible bakan ra shaka school pen pau kam ju pep ban let shaka school pen pau bat kata kala pen kemen yo James M Black
ban yo i ya ka jing smart jong ka kna ban wan sha ka school pen pau hakawei ka skill try kat ba uni udang khot ya ka attendance lan ya ka roll call udang shim ya ka attendance ha ka class ka jong u ha ka school pen pau yo snow ya ka jubab na ka kna bat kumta ula kali na kita ki para kna bat ula kali ka ka ba penlong ya ka kna bakan absent lan bakan pep sha ka school pen pau bat kili thu bagata ka kna ka don ha ka jingpang bat kamla ban wan sha ka school pen pau bat ula sngusi haduk kata-kata namar bakanong ka kna ka bam ju pep sha ka school pen pau bat hang tahi kawan ka jing perkhat hau uang kat no kan long ka sngusi lara u blei u khot ya ka roll call ka jongi bat ngin shem ba shim la khot ya ka kyrteng jonga jongpi lani banginum yo ya kaban lem bat u blei on da ba u blei u la khot ya ka roll call ka jong u bat on da u la mi nang ta u la thau ya ka to ka jing rai when the roll is called up yonder on the jingkot yang akan long kabala long ka jing rai ka ba khot yang i ki banget bangin long barabor ki ba yai pen kre ba on da ba u blei un khot yang i ngin yo ban lem bat u kan long ka jing snow si yang iru lara ha ka sngi ka ba u blei un khot ya ka kyrteng jongi lani ya ka kyrteng jong kita ki ban yo ban long junom la junom lembat u blei kan long ka jing snow si lara ka kyrteng ka jonga jong pi u blei unom khot yang i kumta ka long ka badon kam yang i bangin yet ya la ka jong ka jingim man ka sngi bat bangin persang ban im ka jingim ka bakut ha ka jinga dei jungi bat u blei khnang bangila ban yo i yo u bat bangila ban long lem bat u shaki babam jukut ai namar kata habangin ya lingba ya ka ni sngi ka bangim tip ki ai ki jinga shem ki ai ki jinga kendu ki jongi henry ha ka ai ka bangile lingba jong ka ni sngi yin persang ya ka ban im ka jingim ka bakut namar ong gani Ka Ktien ka jong blei badai tang kita ki bala ban yo i u blei dei tang kita ki bala ya ka ban yo i u namar klem kata ong ni nong tho ya gani ka shitish ke Hebru nginom la ban yo i u blei angin persang namar kata wat apdeng jigi bon ki jing tenjo ki jing penshai ki bangi ban ya ling ba nginai kut jing mot ban im ka jing im ka bakut khnang ba u blei haba un khot bat ba u blei un khot ya ka roll call ka jong u un khot ya ka kyrteng ka jonga bat ka jong pi bangin yo long lem bat u blei bat bangin yo i mark mat lem bat u bat kata ka jingkermen jongi bat ban long kumta ni don kam ban im ka jingim ka bakut u blei un kurku yang i limai ni jing selok i lyngkot na Ka Ktien ka jong u blei ai ka no ka bor yang a ba de pi habangin ya ding ba ya ka ski tungin pendam ha ka jing dwai ni ai ngo ya me ko kenrat ba i namar ka por ka mala penyo na ka benta jongi Haga kum ki khun ki jong mi hashwa bangin ya ling ba ya ga ski nin yo snow ya ga jingpuson na ga Ka Ktien ga jong mi ka ba khot yangi au blei bangin yai trang barabor ban yai long junom lembat me bangin yai trang bahaga wei ka ski ngin yo i ya me markmat bat ngin long ringkat lembat me bat ongru Ka Ktien ga jong mi bangin la ban long kumta ngidai ban long ki bayai pen khut ya la ka jong ka jingim namar klem kata nginom la ban yo i yo blei ya rap yang aning kong u bayeng ha ga ka por ya rap yang i baro ki bala ban yo snow bat ki bala ban yo i ya ka kubor ha ga ka step ya rap yang i ru ko ken rat ba i bangin yai trang ban yo i ya ka khmat ka jong mi bangin yai trang ban yai long lembat mi bat ya rap ru yang i bangin yai im ru ka jingim ka bayai pen khut ya la dia namar klem kata nginom la ban yo i yami u blei shim yangi kum mangi long ko ken rat bayid na mabat klat ikilat kilat kring tang ki palan ya ke ba me ju shem ha ga jingim ga jingi bat nang ya lamru ya ga jingim jongi nang ni shakmal baki ke bangin ne ngin pendem kin long de jing don rekat ga jome snow ya ga bango ga jongi na ba ka kyrteng ga jamu Jisu ngi dwai amen tu blein kur khu yangi na ka benta ka buram jong u amen